Donald Trump mula aidak baka khajna jongka China kan hiar. Ong ba ombe kam ya uhe jongka fit. Donald Trump mula ong haka skribalang ka arpo artrigu April arajar arpsan. Ba don jing temu ban bekam ya Jerman jongka US Federal Reserve. Bat ula aidak ya ka jing penhiar sibon ya ki khajna halor ka China. Ki jingle ki bala wanra jingsuk ya ki yo perthai ki bala syak penting haki polisi ba cerkai jong u ki kentin jong Trump persyayu Jerman jong ka Fed u Jeremy Powell ki la penmi ya ka jing ngok ya ba un penduno ya u ka bala pha ya ka jing ki win leng ba ki yo ki ha u presiden ka US ula kentho yo Powell namar ba ula maham ya ka polisi penkiudor jong ka White House kan penmi biang ya ka jing kiudor ngam don jing temu ban bekam ya u la ong Trump ha ka sibar ngakwa ban yo i ba un kham sim khya khendiat ha ka ba ya dei bat ka jingmut jong u ban penhiar ya ka sut ka dei ka por ka ba biang bah ban penhiar ya ka sut lada umle kumta hato kadai ka jingkut ong Trump nadu bau Trump wala wan phai biang sha White House hau benai Januari ka Amerika kalabu khajana syu ka ba cispa 100% halor ki ba bun kimar ki ba wan napo China kini ki kenthop ki khajana ki ba labu ningkong halor ka jingkeno ba ka China ka don benta ha ka jingpen biang ya udawai fentanyl ti bat halor ki kam bala sim baka Washington kala sim bakim long ki bahok ka Beijing kala jubab da ka ba penkiudor cispa 100% yakimar jong ka US